Executive Committee Jongka Jaintia Coal Miners and Dealers Association JCMDA hak jingya lang kebalong hak light regnailar arja arpun rio kalapan sengopat ba yak jingya lenti Jongka Association hak babot din yak pang yakran ban yoti daw yang kat kom ke scientific underground coal mining. U advisor ke association u Dr. Fervision Nong Tru ulaang bahaka arpo pratar ikunai tung araja arpun rio kinong yalam kilai kendo yo sembut menteri rang ba kajelau ba sniaw balang dhar bat kumjo uru yaki arngot ki MLA naka East Giant Hills District u ba Kerman Shella bat ka kong Santa Mary Shella ban bot din yaka jinglong jingman halor ki jingdawa Jongka Association. U Dr. Fervision ulaang bakjia kendo kalong ka basay so bat ka association kadang batang banbut din ya barok ki benta ki bayadai bagajing ple biang yakakam khayi daw yong kat kum ki kendon an. Hagajo kapor ka JCMDA kala kerpat yaki patba khamtam yaki badon jinga dai bat ka kam ti daw yong bakin yai sha bat ap hadu ubanai risau namar baha ka te kapor an sayo ban ya phliu jingmut pat ka committee ka bala thung dak sarkar India. Laong bakateka committee kan bishar benya ya borok ki benta ki bedai bat ka small scale underground scientific mining ka balong ka rukom ti daw yong kat kum ki kendon sayan bat ki jing batha Jongka an. Ke JCMDA ka penpau ya ke jing kerman baling ba ka de ki jing ekran bat ka committee an la ban pen bet ya ki jing e ki balaslam bat ban plelat ya ka jing yat bet ka kam ti daw yong hari lum jantia. Ngila pelong ya ka executive committee haden bangilawan ya kendu ya deputy chief minister baron barom jangi masnya walangdar men hagen ga arpu praterik jong bnai Julai arpu orgon riu na komenta ban lik ban pengkenmau ya ka memorandum ya ka bangila summit ka arpu arterik jong bnai Jun arpu orgon riu ya halor kan ga phang kabangili ikendu ngila ko apan pengkemau halor katu kabangila I presentation chai chief minister badon borom haka arpu arterik jong bnai Jun arpu orgon riu kawa ngi kwa leningi dawa bandon ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining in the state of Meghalaya. Te halor kan ga phang chief minister kumba supung kemau ila simkia ya ka tang haden chief heusi ila le ikendu yo minister badai pe ya deuyong Jongka sarkar kemi bat rengkat ka jing senran lang bat I MLA baron borom jongi kong Santa Mary bat ila ong ila kular hak ta kapori ba kan sadon kata ga delegation of power nam taban aibor ya ka state ya ka ban penon kam la ni ban penyai yeu yau neu do yong ka jing don kam jong ka jela bat halor kan ni ka phang I chief minister baron borom jongi ila ong ru ba ka sarkar kmi kala kular bandon ka we ka committee na ka banta ban yit nia ya ki jing don kam baro ha ka banta ka bayade ban ti ya neu do yong ha ka ka bagi ong ka small scale underground scientific mining na banta ka jelahi baro ka we bat akan ni kecingele ikendu jongi ila yo ya ka notification bat kala pun urlong ini ban nasna ya ka ni notification ha ka khatsan tarik Julai RPO organ riu bat ki dokot Jongka ki dokot kila kuntuk na ka Ministry of Coal Government of India tungka chairperson bat ki donru technical director ba naka coal naka Ministry of Coal Government of India Baladon ru kinong mikmat naka Central Mine Members Planning and Design Institute Jongka sarkar India baladon baru Director General of Mines and Safety badon ka Jakarta rekam hapo Shillong bat nalor nanta kiladon ru kini ki u nong mikmat naka jella jongi yau ba ka sarkar kan sajid bat kunjuru kiladon ru ki export lene ki member naka Sustainable Division Jongka Ministry of Coal arngut bat kumgi dokot Jongka ni ke committee bat ka kamram Jongka ni ke committee ki new tuli ki benta lene ki point lene ki agenda ki baki ban ki de ban ya discuss ka banongkong kalong ban pentikna ba ban penurlong ya kurkomti deuyong kabong ka small size coal deposit da kaba ha ki jaka ki balong try da ki try kendeu bat ia ka niru on wanra hapo Jongka aing ban na ka benta ban yada ya kinong tre deuyong bat kum juru ban yada ya ka mariam bat ka baar pade ba ban pen ban ai ini ban pentrekam
ya kaneka framework ka legal framework katkum ki benta ki ba I don kam bat kum juru kaneka komiti kan wanra ya ka report bat pakan long tikna ba kaneka komiti deuyong kade ban long katkum ki an ki kendon ki banyada ya ka mariam bat ya ki saudong saukun jongka kum juru ya ki notre khnang ba ka sarkar mi kan la ban approve ya ka shu ka benta ka basau ka ni ka komiti kan yit bnia bat pe bnia ya ka standard operating procedure dan ni ka SOP ya ka balap tha ha ka santri ubnai balai jong ka snem arpheu kata ha ka jinge dei bat karukom ai license banti deuyong bat kum juru ban yit bnia ha ka jinge dei bat ki jaka ki barit ki badon katkum ka section basan jongka MMDRA haka clause 1 bat ka section ka ban riu haka clause 3 jongka MMDRA 1957 ha ka jingede bat ka kendeu ka siap ka barit ta banti deuyong ka bahan riu ban yit bnia aru baga government of Meghalaya kan ai ka approval nam taban ti deuyong lene ka prospecting license lene mining list lene kata ka mining plan na ka benta ban ai ka jing monjur ba kane ka amendment nam ta ka small scale mining kan yahap ne em bat ka jinglong jingman jong ka khendeu ko badon cha kane ka thain jongi su ko ban riu ban yit pnia ya ka komti deuyong ba ka safety standard lene kumnu ban nhiều lene ban chim ching khain lapa ya ka jinglong jingman jong ka jakati deuyong khnang ban lai na ka jingma jingman sau bat kum juru khnang ban la ban ai kata ka transition lene na kata ka illegal rat hole mining cha kane ka small scale scientific underground mining jong hapo ka state ibro ko we bat ka banyo kolong baga ni ka komiti kan ai ka ya ka report sa ka Ministry of Coal na banta banle ya ki kam ko badon kam te su la ya kren ha ni ka komiti ba hala ya kren ba di deputy chief minister baron borom jongi ha ni ka arbo pra tarik ba ngikwa ban ya don lang hapo jong ka ni ka komiti hanrei deputy chief minister baron borom ila pensai baga kamde ka bala banlong Henry ngila banya kendu yaki anda kan sa don ke jingelang lene ka meeting hang ne sor silong lani sya ki jaka ka por baki le jingo yaki jaka ti doyong ha kata ka por ngikum ka sing doyong nadu ka state coordination forum jong ki sing ti doyong baro kentup ka jala Meghalaya kin sayo kalat banya perliu jingmut bat kane ka komiti yaki jinglong jingman jong ki jaka ki ba ti doyong de su kane ka komiti ka sarkar India ka ba thungya kane ka komiti kala kerpat ya kane ka komiti bahkan aya ka report hapo live nai but kata nadu ka santri bu Julai hadu ka santri jong benai Oktober jong news nem RPO Urban Riu but hapden jong kane ka por lai sha yaki ban aya ka interim report haden chief benai sting leni haden Riu teyu na komenta ban pungkloi ya kane ka kam te kumta kane ka por langba jong kane gilat pathai kubor haga kerting jong ka sing deuyong jong ka JCMDE bat kunjul jong ka forum hi boro ka we la kerpat ya ki pai ba paniai sha hadu kane ka por ka timeline ya ka ba kane ka komiti ka balathung da ka sarkar India bagin long ka bayai sha hadu ubnai Oktober kharsan tarik te ngi ai kuleru ya chief minister badon borom jong ka jala Shri Konrad K Sangma ya deputy chief minister jong ka jala mas nyau bahalang dhar bela simkhia ya kane ka kam ti deuyong na wanta ban pelai na ka jingkang NGT ban ka ba nadu usnem arajar kharsau te haka ju ko poru ni ai kublei ya gi officer sarkar ki bela ai buj ai bor ai bensem kam tam ke jingi kendu jongi kha na kamta jong kane ka kam tengi ngi scam baga sarkar jela kan chimkhia kane ka kam bat ngi scam ru hadu jong ne upnai Oktober
kan long kumbangi layakren hakini ke por beladep bat kumjuru hakini ga notification Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya